ka ying kesem ka ba ka kan thei ka long kli ka long kum ka ying kesem ka bau soitan uwan shong ne ku blai pulok ni ngongu ngi ro yo blai na ka panta ka ni klimat ka bau ais bun ngi buan barbor pon sen ka tu ni perlok ki bala don ko ti ka banga ju shong kai bat ki barang samlaru ki tu khana ye ke baca ke jing jing pra hapo ka jai beriu jingi hapo ka yang kesem jingi wala dangi lalong kristan ro habang ngap perkat ngaring dur ngakan mau ye tin jung blei ko ong kum no yones khat sau arpulai utau bu ye janga usumare ye ki hukum janga manga ukpa janga nginwan syong hayeng jungu lada ublei wan syong hayeng jingi ngidon ka yang kesem ka basuk ka basain handai ka yang sem jingi pat barbor ka imlang sa lang jingi kalong ka ba pra ka ba lenga ka ba ikon la ka jong kepala ka jong kemil ka jong balai kalong kumne la si dei mar bang himpat ka ongu ya ka krien ka jong balai na ka daw balai kor khu yangi himpat ye je balai ni play Matius ar live hon riu bat live kendai ka omno ka hukum ka bakrau tam kalong ban ye je utra balai jipi da ka nur jipi bro jumul jipi khat jipi bro ba da ka bor jipi bro ni pulis syu kalong ba Yohanes khatsau khatsan ka omno ba utau ba ye janga usumare ki hukum jinga lada pi ye janga tu sumare ki hukum jinga kemut ba ngin ye je utra uble jingi da ka da nur jingi bro kabor jingi bro ba jumut perkat jingi bro da ka bangi ye uda ka bangi sumare ki hukum ki jongu lesi ha jingim jingi khamtam ho ki kristan pa ka jai beriu jingi kimpat ka ngu ya khaktin jo ble kimpat ka ngu le ne kimpat ye jo ble da ka ba ka ngu yu han re kisu e tang da hayeng menengi ka ngu ngi ro yo ble han re hayeng pat kim patiau ya ki hukum jong ble na ta ka daw ble umju wan syong hayeng suki ka yang sem gojat ka pra ki kon la ka jong kisah kama ki jot ki pra ka yang kesem menta ni pule mata Genesis ar pulai ke Genesis ka nomba ar khat pra ka omno ba haba uble pe je usen rang wadam hata por anu adam u i marwe u i marwe utakum ta uble thau no e ka kan thai ban long ka no ngerap jong u andre ka e ka baja po ka jai beriu jingi pat ni ki senrang ngilong ka no ngerap jong ka kan thai ka de ka trai ka de ka ran ka de ka sim ka de kan ka le khai no dong sidong re u senrang u de tang u no ngerap u no aja no po pentor u de u no ngerap jong ka balong ka e buat ladang ngila long kristan kena ha po ka jai beriu jingi ki kasi ngidang le hi ya ki balong persya ek ten jong boleh ong long ka kan thai ka long ka no ngerap andre jai beriu jingi pat ki senrang ki long ngerap anta ka daw nadu bas dang hi nyimpat ka ongu yo blei menta lai khan riu ko om no ba utengah jong pa un sen syar halor jong pa pansa tar hanrei pansa ko hirir ba utengah jong pa un sa sen syar halor jong pa ni ki senrang kasi hadu mantap ne nyimpat sen syar ya galok lejong hanrei ngile amno galok jingi ka sen syar ki senrang kasi namar boleh ngilej bud ya galok bam ja khiu galok thia jong galok sa hieng jong galok bam tre hak penthor jong galok borok ki bat krakat ki badan don jong galok lu khai ru wat ki bala he lasan ki bala long officer ki bala bun ki kam kejam ki bala he kedan ke gonuru henre hak bai dei bet kam lok hi kimyo ke jing kai ne kimyo ke jing sepang ne kimyo ke jing stat ki sya penia hi hak lok bat ki sya sensyar hi hak lok nang tadang on mi ip sesien ladang ngi ko ngo yo ble ngi ye jo ble unan wan syong haing ji ha ka jing im jing henre do mata pa ngidang ka banang kong golong ba ngidang dai no ngerap jung ka kentai ngidang sya sensyar ha ka kentai na tadang ble umpat ke khu ye ke jing im ke jongi matangi pulih nampak ka estar benengkong kelong benengkong dekat ba arpu ar ka omno ba man la urang ba hakata kasni uwe usim ula pha siti sekirang se ula pha ka siti sekijat ban riu barok ko ke pertai sekij barok kijat kitien haka pertai la pha upha ka siti ne usim bakra ba kita bestar long benengkong nang tapat ula pha ba man la urang ba udai ban long kenrat halayeng lasem handre hakajat beriu jingi ngi klempat yo aya kata kesiti namar bele si hakata pon ngi langu no ya takot la ngi klempat wan hian na lum sopat menang hakata kapor ba pha ek ta kesiti nang takadau ba ngi ka kentai ka de ka kenrat ya ka yeng kesem jingi ngi long persya ya ka e ka ba tho akten jublai borok ki mender ne ki karne kita ki pareng ne ki negro ne ki borok usenrang ulang ukle usenrang ulang ukenrat jong kayeng kesam hagi jat beri borok baper jong jong jat beri ande hau kasi ka kan thai gadeng kalong kenrat ngila ban ong ka je jat beri ke jat beri tip le ya ka haba man la orang ba ulong kenrat ande hagi jat beri jing pat ka kan thai kalong ka kenrat
Haba kum tangan oi pingi klempat ko ngu, ngi klempat ye jo boleh nak ada nu jingi nak namar ngi klempat sumare ki hukum ki jong namar kata kadau perlongan oi pi. Lan ngi pulih susu matanak siti episode kalau ko basan khat bar pulai kalau bang nu baka kan dai usen rang ulang ukle. Ka kan dai kadai ban pen hapo ye la de namar usen rang ulang ukle kom ukres ulang ukle jo ka balang. Mantah hapo ka jat beriu jingi pat. Ka kan dai kadai ka kle. Usen rang udai u tedong. Usen rang udai u rendang. Uba ka kentai galakban ka bay ka jebing jong ka kentai galakban perkerwat u kat sabomon na ta kadau don kiba barbor kiba kesan ne kiba ong apira me batai start waju batai start kitu bro kiba me yalap me dei ha ka jutang barim kitu bro ngi mentang ngi pediang su ki jutang barim ngi ken betang ki jutang batmai kata-kata ke jingkran cuma apira ba orang ba ulong ukli jeng yang kalong ke ba tamula kalong ke dau berta ngim don kaman pediang kita mentangi pule napa gospel jeng Lukas kalong ke baar kumno ba kayeng kesem bekut kayeng kesem juga Maria ba Joseph ba Jisu ngi pule mata ba hakapor ba Maria kasem ba Joseph kisam ya Jisu ha ka tempel Maria ki ba Joseph kisam ya Jisu ha ka tempel Maria ko kumno kon be cai pija ni pita pilale palat cai pija kon be ipa jong pi bat manga sama kon be cai pija ipa jong pi bat manga ngilawa di pida ka bastom pet Maria ka belong ka kami jong ble kade ke im ka bat mai ka ong meno ipa jong pi kai burom ya Joseph ipa jong pi wan cho barbor ukpa hadin wan saka kemi han reha ka jat beriu jingi pat me ladam dei na ka benta jong nga ka kemi ka bakha ba pun ni me kata pan mi hire seperti landa lem da dei benda ka mata jonga ba yo mem yo jat hire ladam dei na ka benta jonga bam dei ka petor jonga ka yeng jonga yo ka sa hire ukpa jong me ale dei tang sombai ukpa jong me ale dei tang ka ksut kumta hapo ka jat beriu jingi ki kulok pe jingi kim ju hikai la ki kon ban burom le ne ban ai burom bar bore lokpa dei na mar ta kadau ke yeng kasem jingi ka jot ka prabat kami kamyo ya ka jingkerku na mar ba lengi pule menta na po ka Genesis khat sampu kundai arpun riu ko angkum no ba ka jingkerku chung ukpa ka kam don bor ban ye ka jingkerku ki lomba ki banado man barim Ari hapo ka jat beriu jingi pat ukpa jujo pan ai ke jingker kui ki kon kata ke jingker ku jong ukpa ke mod ba let's say ukpa ulong udan rekat ha ka yang kesem jingi kata ka wei gelong ke jingker ku ari hapo ka jat beriu jingi pat bon kilong keme ki ba be ya la ukpa la jong bon kilong keme ki ba keliang kpa kum ba keliang jan sipang la lej bo sipang la lej sao sipang la lej be ukpa ulong senong sa ter ukpa ulong sa jan ukpa udai tang utu unong tre unong bela uba beriu siski uba wan tre kam ha yang kesem kim ju habaki kon ki pet yo kupa ki ong kumno ni ipa jingi ba smart pha wan tre menia nalum pu putar bro sngai smart pha dala po hieng la mno shet jai imei shet juri imei sa tiar ka tiar ba di badan hieng ro imei ju sa tre imei sa be ipa yi smart pha ha ka jika ba ki kon kin ong ba Achika bagi kuno ong kupa jingi de ba erngi kupa jingi de bu senrang ba sisa uba imaging iburom man la ka step ikirang step ban penbiang penbit na ka mentaju ipa hanrei ki kon jingi pat ki om no ba kupa jingi ba smart battery stop nomor ba penbiang penbit ya ka meyi kat ba ong ka meyi pa yi ngej ben kum kita gi jat meri kum kita gi senrang nolong pi kilong ka jingtim ya ki kon la jong kim long ka jingkerku nomor ba kupa ulong ka kamdon bor mental se ka jingkerku jong kupa kalong ka sneng ka kraw ya ki kon ki ti kalong ka jingkerku ya ki kon rai ukpa urang ba hanya beriu jingi umpala bas nengi laki kon kiti dan don sibun pa ga senrang hapo ga beriu jingi ki ba ka kme lada ukpa usnengi ki kon ai mes ngamjar ngala tip le chomanga lane lada dei don kirang ba ki ba ngaju itu kana lane ki ba ngaju selok haba lada ukpa ukren ya ki kon ka kme ka yarap ki kon lane haba ukpa ukren ki kon kakme ko ngomno dei na mia hai dei sambai jong mia hai ba ukon long kum nei kon ba bua tanglang jai to dei kumai mia hai mia ba di jai to ang le dei kumayo sambai kum mia hai thik hai kon rot long kum nei hajka bo kun un sngap un tieng buram yo pa ba deng bana balung wano teme sai kcat wut to umsha lawan ipan nalum kama kemi pat ka sngap kam jup patiau ya lagi kun wala da ukpa usnang budang don sibun ki jai beriu ha jai beriu jingi ki badang don ha ne kom nak tak dau ki kun kim juyo ya ki jingker ku ukpa menta wala da ukpa ke jingker ku ukpa ka don bor do ka tata
na ka banta ju khun re kimyo ki khun kimyo e jing khu ma tang pulis ju sirak lai khandai barbor nga ju ong e kini ka jing khu pa ka kham ka pen scam ya ka ying jong ki khun ki ka pen scam ya ka ying jong ki khun ki ande ka ek baja po ka jat beriu jingi namar ba ka ying ka sam jingi kam ju yo ya ka jing khu jong pa ka kilong kan khun kan thai le ne khun serang ki sang ya ka ying ka sam mar sen sang yo khun ka wei la jot la pra yo khun ar ngut la jot la pra wei ka me shpongut ki khun shi khat lai ngut khat sang ngut ki pa balai ka long gum ne kat banang sang shu yo khun rei shu yo khun e shu sakrai sari sara shu jot supra mpai shinu namar balai kayeng kesem jingi kado no ya ke jingker khu jong ukpa bar haba do ya ke jingker khu jong ukpa haba klan ha ke jaga ban klan kayeng kesem ka long ka shong senjor lene kayeng kesem ka shong kenrong no namar balai do no ya ke jingker khu jong ukpa haba ukpa hi tre ban ka ngu ya ka ktin jong balai ban long ukran ban long ukle ban long uno sensar lani ka kmehi ka kantai kam ailat kam ko ngu ya ktin jum blai kam ie jo blai da ka ba ailat ya ukpa abu ai buram barbori ukpa unong kran unong ukle mantangi ple sam khatwe lai ka okno ba habala jot kinong rim ki bahok ki la le ayu habala jot kinong rim ki bahok ki la le ayu menta habala pang la sistem la jot la pra ka yang sem le dwai pastor le dwai teman besan le dwai rangba balang le dwai katikis le dwai padar keleng le mani le chini stai le dwai henre ka ege jing mentoy haba la jot kinong rim ki bahok ki la le ayu haba kanong rim jong ka yeng kesem jingi kala jot la pra ki bahok padar ne pastor ne teman besan ne rambak balang ne katikis ki la le ayu haba ka yeng kesem hi ka bana do basdang kalong ketelong kala jot no ki bahok ki la le ayu hare perlok bro ngidei ban snguthu ba haba ngi kloi pat ban phai sha ka khmat jong blei habangi keloi ban phai sha ublei ula ban pen kot ya ki bro ula ban pen long ka ba ya ki ka basniu mantangi kumno ngi kan mau ya u debit usim debit ha ka ba upaniap ya u yuria uwe ni sipai ju bat usong kha ya ka lok jong u yuria menta kalong haba uwe ni ki prophet ula wan sha u ula mai u usim debit ula sum da utpe u kup da gaberni bat ula dwai ha ublei bat ula pan map na ublei usngau bat ya uwe na ki khun jong kata ka bet cheba upan long usim jong ka Israel usim Solomon usim ubastatam ha ka perthai menta walada ka jingla pop jong udebet handre namar ba udebet ula phasha ublei ula pan ma ba ublei ula sngosi ya ki baro ki ba ublei upan long ka babha na ka babahatam wat lada long ka pasneuru namar tak daw ngidei ban snuthu ngidei ban phai berbor sublei haki ke bro ngidla si ngidon sibun ke jinge ngiwan na yang kesem ke balang jada pral ngi wan na yang kesem badan sibun ke jinge ada ngidei ban snuthu ba lada ngi phai sublei ula ban pen phai ke baro ka shong hangi ke namar bangi isia berbor ngajuang san pukandai we ar ka ngmu ba ka skor jung blei kam ju kelut ba kam yo sngo haba phidwai lem ne ka kti jung ka ba kelengkot ba kam la ban rap haba phikot ke jing rap jung dei ka pop jung pi ka ba khanglat ya ublei ban rap pi namar ka daw barbor ngin pen khoi je ledi na ki bro khnang ba ublei ula ban rap ngi un snap sngo ngi bat un penlong uban bat un wan ra ya ka jing ba na ka jing im ka ba bakala ha ka jing im jingi ngala kwa ban keren sa ka wei pat ka phang ka ta kalong ba menta dan sibun kini beriu ki bansa keren kento inga ki so ngomno mame apira batai start mame dei unong ngilap lamler mame dei unong ngilap uba keren thamula mame dei unong ngilap ubom shisau bayalap bakala ya ka bible ubayalap kam kai mame bro balei long kumbayalap mame mes kam jar kalong ka bakala ban ilap mame ngi pule menta na Hosea sau pun riu balei wang kuno ba khun junga ki pa junga ki jot ki pra namar ba phi ki menteri phi kantaj ya ka jing kai junga bat ki pa junga ki yat ha ka jing bakala kata kemot ba phi ki pa jung blei ong ba ki pa jung blei ki jot ki pra namar blei ki menteri ki kantaj ya ka jing kai jung blei thik kum bakalong ha ka jat beriu jingi padar jingi pastor jingi kirang ba balang jingi teman besan jingi katikis jingi kilong no kidei kirang ba kur kidei kirang ba sinong kidei kirang ba kur kidei kirang ba jong ka imlang salang handrei kim tre ban keren ya ka ka baja hapo ka jat beriu jingi ba man lo urang ba udei ban long keran ba man la ka kentai ka dei ban buromi lo tengah handrei ka baja ka jat beriu jingi pat kini ki
Kini kirang ba. Gini menteri jong belai. Kibat ya kekeran bahek hakim meeting kur, hakim meeting snong, hakim meeting ki baro handre ki kelat no ya kamaram jong kamaram ban kong cugi banyalap ya ke ba shisha haktin jong belai. Ya la dir kidang syak sensyar hakalok. Namar kata kadau kim ni kwa ban keren lan kim la ban keren ya kini ki baro. Namar kata kadau kipa jungi haduk mentamane la katas pas nem ka kri kasi jungi kalalong kristan la katas pas nem ngila sngoto ngila yero ngila imane ya ublei ngila dwai ha ublei yemlane uta ublei ubabha ublei ubajanai tam henre watang sikenderu ni klempat kongu namar balada dei bangi kongu tik kalalong kumde manga upa junga ngiwan syong hayeng jong pi hari do mentahi ni klempat kongu namar kata kadau jod pra kaleng a kapisa susarei su lemuk lemany ke bro namar blai mi kelempat ko ngo hadu menta namar kata kadau na peleng ke jong ka apira channel akot ngower baro ya ki perlok ki badan kamon ke baba senrang berkantai ngin pulih kambha ek tin chublai ngin duai kambha bangin suthu ke ba ublai ukwa na ta jingi nga duai barbor pin yo ke start bat ke chim champang tu blai unai pi ke start ke ba fi kwa banjit kalanti jong ka jing im Deuteronomy lai phau khasan lan ne kalanti jing yap ai ba boleh un ai pi ke jing start boleh sibon pelok semla apira pura na ka apira channel